sim kan ngalang lengba ka media ban pen bana ba kino ki kenthei dan ki long kmi ki ba yo lok dakhar kam tam ba khar bangla ba belik sa sepo bangla lane ki ba lam ya kita ki lok joki ki bana seba kene kede ke warning adu tak singi ba kimbit ban yalam ha kanu napeng kini kisnong nyoteli hapo rajung bala dangi lam ya kino ki kentai la de ki long kmi ki bele tam ki be lam khar sidu silo na bangla yalam sidu silo bat ki be syong kha ba ki khar tam tu ki ba post ki ba sorang ki post hapo fb ki post hapo whatsapp ban sorang ba ki de lok khar kani kade ko warni soba permana lami kani ba nadu matak singi ba kino ki be lam khar sepo snam di ngin le wadang kam na kalian jokara kalian jok bosno ba ngimla ban ma kini ba ka an akan sebisa ki tang kita sistem ki kendon lagi kendon hak jing song bisa jong yu kasi kidon lagi jong ki jing sistem ila ban sistem yaki da warning yaki hakino kendon ba kimbit so lane da pile aga ba arsin kalau tam lane da kuna lane hakano ka syong ka jing bisa jing ikri rumah jong sna karbangla kimbit la da kimyo pasport kum yakini ba yo pasport ro ki have an entrance na po entry in da ki kimla ban sia lang ba kini ibora ban surung kudu ban susah ka woman pokara nama kene kalong mama lada kim iu te kim tip lano kalong invalid ke ka jingsa jung stas po India katung ka jing ong ni pi jing ai jing ha ilam su ba to kidai ki kadai kasi ki bon ilam mit ki khar sa shnu sa thau sho ngala ong ki ken thai kasi kim dai ki ken thai kha ni kini kan